Ka jingpule na ka kitab banyngkong u Samuel, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 8. La don uwei u briew uba na Ramathaim Zophim, na ri lum Ephraim, uba kyrteng u Elkana, u khun u Jeroham, u khun u Elihu, u khun u Tohu, u khun u Zuph, u nong Ephraim. Une u la don arngut ki tnga, kawei ka kyrteng ka Hana, kawei pat ka Peninnah. Ka Peninnah ka la don khun, hynrei ka Hana kam don khun. Une u briew u ju leit kiew man ka snem na shnong jong u ban mane bad ban kñia ha U Trai ki paid ha Sailo. Hangne u Hophni bad u Phinehas, ki khun u Eli, baroh arngut ki la long ki lyngdoh U Trai. Ha ka sngi ba u Elkana u la kñia, u la ju ai bynta kham bun ïa ka Peninnah ka tnga jong u, bad ïa ki khun jong ka baroh shynrang bad kynthei. Hynrei u la ai tang shi bynta ïa ka Hana, wat la u ïeit ïa ka, namar ba U Trai u la pynlong ïa ka kaba lyngkhi. Ka para tnga jong ka ka shait pynsatia ïa ka ba kan dup dom, namar ba U Trai u la pynlyngkhi ïa ka. Ka la long kumne man ka snem. Man ka sien ba leit kiew sha ka ïing U Trai, kane ka ju pyndom ïa ka. Namar kata ka Hana ka la ïam bad kam treh bam ei ei. Te u Elkana u tnga jong ka u la ong ha ka, Ko Hana, balei sha phi ïam? Balei keiñ phim bam ei ei? Balei ka dohnud jong phi ka khuslai? Hato ym kham lah ma nga ban ïa 10 ngut ki khun shynrang? Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 116, ka dkhot 12 haduh 19. Ngan siew kylliang aïu ïa U Trai namar ka jingleh sbun jong u ïa nga? Ngan rah ka khuri ainguh ïa U Nongpynim jong nga, da kaba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Ngan pyndep ïa la ki jingkular ha U Trai ha khmat ki briew jong u baroh. Ka jingduh bakhraw ïa U Trai haba jingïap ki riewkhuid jong u. A Trai, nga long u mraw jong me, u mraw jong me, u khun ka mraw jong me. Me la law ïa ki jingkhum jong nga. Ngan tyrwa ha me ka jingkñia ainguh, bad ngan khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Ngan pyndep ïa la ki jingkular ha U Trai ha khmat ki briew jong u baroh, ha ki phyllaw ka ïing U Trai, hapdeng jong pha, ko Jerusalem. Alleluia. Ka Gospel katkum u Markus Bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 14 haduh 20. Ynda la thep patok ïa u Ïoannis, u Jisu u la leit sha Galilea bad u la ïalap ïa ka khubor babha na U Blei. Ka ïa kaba biang ka la poi, u la ong, bad ka hima U Blei ka la jan. To kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka Gospel. Katba u Jisu u la dang ïaid harud ka pung Galilea, u la ïohi arngut ki nongtong dohkha, u Simon bad u para jong u, u Andreas, ba ki ïatong dohkha ha ka pung da ka jar. U Jisu u la ong ha ki, Ale bad nga, bad ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Mar kumta ki la ïehnoh ïa la ki jar bad ki la bud ïa u. U la leit kham shakhmat bad u la ïohi sa kiwei pat arngut shipara, u Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Zebedi. Ki la dang ïasyrdep ïa ki jar ha ki lieng jong ki. U Jisu u tang shu ïohi ïa ki, u la khot ïa ki. Te ki la ïehnoh ïa u kpa jong ki u Zebedi ha ka lieng lem bad ki nongbylla, bad ki la bud ïa u Jisu. Ka Gospel jong U Trai.